Sultan Shibun bagani kada jasin balkong junga bangapoy hakani ka caka hadam sai ka caka ka ba ngampui perkat pakadon kani ka caka ka ba itnat hadu kat ne ya kani ki khot ka tree house te ini apa yang ni kadon what de kadon ki ying ru balashna halor dim nangta imat kani ru kadai kan badan sushna kani kadai nak unta ban yabam ban yadi kacaka ka itnat mah lada menu ko ban wan da ai party la piknik kani kacaka kan long ka babas hantu kata hang ni kidan ru ki cakasa la ni ki guest house kum katai kani demi persang man yape cepo sama kini ki caka ya ka ba phila bansa mit dan ba phim songkai lo ba kai pengat ni ki yo ru la ban yo ru ka caka set hang ni caka set ba ibat dei try jong kani ka caka yong ba hang ni phim don kam ban ra khiu phim don kam ban ra pliang don kam ban ra don kam ban ra ding hang ni bar khoj phila yo lut na rok sidong na piwan ban piknik wan ai party bat kum ni kum tai kalong ru ka caka ka basip ko basutlat hang ni phila ru ban yo ka kating ru hang ni ki khiu ki pliang ru phila ban yo lut nang ni hang ni ka caka ya ka ba lakhot ka tree house ti menu ba kwa ban tip lani ba kwa ban ban wan ha kini ka caka phila ban comment hakajat jong kani ke video nang bangangan la ban ai yaw number phone jong utrai jong kani ka caka ti ka caka ka ba ipengat na wada report sheet kan nuru ha kani ka caka kalong pengat baik namar ba kam dei singi hapo jong kidim kibi tenat ketika guest house ngila benong bagi homestay compare ti kini ka ang tree house pila sinaya ka yiro halor kiding lesi kani ka caka ka babas hadu ka caka parking ro hang ni ka biang nang ta bar khoj hang ni kijing don kam nakabanta ka picnic jong phi ki don lut na thai ta mon ong ta phila su mar blai ka picnic ka don philon kam ya ka ding thang philon kam ya ka philon kam yu khiu philon kam ya ki pliang kum ni kam tai hang ni philon kam phila ban chu siu tang dai dor ibarat ban ibatat hang ni nakabanta kijing panon kam jong phi nakabanta ka jingman jong phi ban picnic la ni wat ban songkai pengaru kiti ing iba phila ban ya songkai ya wan perlok armut sangut dan sungut ru ka parking ka keluar jaga set ka pehu kading thang hang ni ngelai bakini uba di try jong kani ka caka ulap penbiang na dong sidong nakam taki nong wan picnic lani ki wan bam khana ko mangiong ha ka ketil kasi ti kani ka caka kalong ka bit hadu kata bat ka ba itna ru bat kal caka ru kalong ka basif na ban dong sidong utrai jong kani ka caka un kit khli na ka banta kinong wan kai kinong wan song kai lani kinong wan bam khana kini ka caka te ani pasang kiu kani ka wow habang kiu hang ni wow long ba kiu siapa neng wow pait ni ru ni pait chani ke don du ka jaka abang ini bin tiap pengat ngine song pengat por basit sngi kumni tala ngi pait nang ni sitai pait ni kalong ka itna ba du kata ti kani ka jaka kani ka babas ti ki babun ki beri mata tip hai kani ka jaka Andai nang ni sakmat ya si lengba jong kani ka video pin sa yu kin pait nang ni kan itnat pait hang tei nang ta ni pait pha kani ka jaka set ru hang ni pait ki mau bersih la dan lupa pait ki mau bersih aku mau ongai phi ke ding thang la lupa ki dustbin la dan lupa baru khoi la dan lut hang ni jaka kani ka ba pengat kam dei jiru ka jaka ka ba sabun brio du kata ti rock lada phi wan hakani ka jaka kadi ka jaka ka babes ka basku tenat hadu kata te khubule shibo ni phi rock si kani ka video ko phin pech le se kan long ru ka jing mentoi na ka bata jong phi ba phin tip ya ka jaka ka bahajan tam re ka babes ka ba phim pat jutip menu te khubule shibun
Ipiki perlok bro. All the best.